Ai ka burom baroh sha U Trai. Kwah ban pynsngew ïa kane ka khubor ktien ka jong U Blei na ka bynta jong phi kiba ïeit ïa U Trai ha kane ka snem 2025. Hooid, ka ktien ka jong U Blei ka wan ha ka dohnud ka jong nga, haba nga ïoh ban pyrkhat shaphang kaei kaba U Trai u don ban kren lyngba jong kane ka snem. Ngi la leit ïa ka ban khylliap noh ïa kane ka snem 2024. Ngi jam pat ïa kane ka snem 2025. Ktien jong U Blei ka wan ha nga ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 62, ka dkhot kaba 4. Bad ka ong kumne kane ka ktien kaba im ka jong U Blei: Ha khmih, namar kata, yn ym khot ong shuh ïa phi kaba la ïehnoh. Yn ym ong shuh ïa phi kaba la ïehnoh. Hynrei yn khot ïa phi da ka kyrteng kaba thymmai, ha kaba U Trai da la ka jong ka shyntur un jer ïa ka. Bad kata ka kyrteng kaba thymmai ka long Hepsiba. Hepsiba ka dei ka ktien Hebrew ha kaba la pynkylla ïa ka, kaba mut kaba la sngewbha ka jong U Trai. Kane ka snem 2025 ka dei ka snem kaba la sngewbha ka jong U Trai, kaba U Blei un pyndep ïa kaba sngewbha ka jong u ha kita kiba u ïeit, ha kita kiba shaniah ha U Trai, ha kita kiba wad ïa ka khmat ka jong U Trai, ha kita kiba pyndem ïa lade sha U Trai, ha kita kiba U Blei u sngewbha eh, ha kiba ki briew kiba U Blei u sngewbha, u shem sngewbha. Kata kaba U Blei un pyndep ïa ka la ka jong ka jingsngewbha. Ka Hepsiba ka dei ka kyrteng, kata ka jingmut kaba jylliew ka jong ka, kaba sngewbha ka jong U Trai. Ha ka ktien phareng ki ong, the delight of the Lord, God's delight. 2025 ka dei ka delights of the Lord. His delight will be upon those people whom he loved, whom he cares, whom he knows that they trust in him. Ka snem kaba U Blei u ïohi bad u thrang bad u kwah ban pyndep ïa kaba sngewbha kaba don ha ka dohnud ka jong u ha kita ki briew kiba sngewbha eh ka jong U Blei. Lada don na pdeng jong ngi kaba ïohsngew ïa kane ka ktien, U Blei u ong, ngan jer ka kyrteng kaba thymmai, ngan ai ka kyrteng kaba thymmai ïa kata kaba la ju ong kaba la ïehnoh, ïa kata kaba ju ong kaba la khot kaba la ïehnoh. Ngan khot ïa ka Hepsiba, ka kyrteng kaba thymmai kaba wan na ka shyntur ka jong U Trai. Lada don na pdeng jong ngi ha kane ka snem kaba ïohsngew ïa kane ka khubor bad ba phi pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ba phi lehse phi long kaba la shah ïehnoh, lane phi la ju khot ïa phi kaba la shah ïehnoh. Kano kano ka bynta jong ka jingim ka jong phi ka la don kaba la shah ïehnoh. Lah ban long kaba la shah ïehnoh ha khmat ki briew, shah ïehnoh ha ka imlang ka sahlang, shah ïehnoh ha ka ïing ka sem, shah ïehnoh ha u tnga, shah ïehnoh ha ka tnga, shah ïehnoh ha ki khun, shah ïehnoh ha kiba ha ïing ha sem, lane shah ïehnoh ha u samla, shah ïehnoh ha ka samla, shah ïehnoh ha ki paralok, lane shah ïehnoh ha ka kam ka jam, lane shah ïehnoh ha ka jingtrei. La don la khot ïa phi kaba la shah ïehnoh, ong U Trai. Yn ym khot shuh ïa phi kaba la shah ïehnoh, hynrei yn khot ïa phi Hepsiba, kaba mut kaba sngewbha ka jong U Trai. Ha khmat ka jong U Blei phi ïohi, U Blei u ïohi ïa phi ba phi long kaba sngewbha ha khmat U Trai, ba phi wad ïa ka khmat ka jong U Trai, ba phi wad ïa ka khmat ka jong U Jisu, uba la ïap ïapli na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga. Kane ka dei ka snem kaba U Trai un ai kaba sngewbha. U Trai un pyndep ïa kata kaba sngewbha ka jong u hapdeng ki briew kaba u sngewbha eh, hapdeng ki briew kaba u thrang u sliang ban pyndep ïa kata kaba don ha ka dohnud ka jong u, kaba don ha ka dohnud ka jong U Blei, ba don ka jingthrang ka jingsliang ka jong U Blei ban pyndep ïa ka jingsngewbha ka jong u, ïa ka jingbha ka jong u ha ki briew kiba kum kita, kiba bit sha kata ka jingkhot ka jong U Blei. U Blei u kwah namar kata ha kane ka snem ban pyndep ïa kata. Haleluya. Phi don ha ka jaka ha kaba kata ka jaka i kumba ka long kaba kynjah, i kumba ka long ka jaka kaba ym shang briew. U Trai u ong kumne, ka dkhot kaba 4, Isaïah 62, dkhot kaba 4 bad kaba 5. Phin pule ïa kane ka ktien, ong kata ka ri kaba phi shong, ka jaka kaba phi don, ka dei ka jaka kaba kynjah, ka bym shong briew. Kaba mut ka jaka kaba kynjah, kaba kynjah mynsiem. Ka jaka kaba long tyrkhong, kaba kynjah mynsiem. Ka jaka ka bym buhai lane ka bym shong shnong. I kumba ka long ka jaka kaba ïap, i kumba ka long ka jaka kaba bym don briew, lane ka bym shong briew. Bad bym don mynsiem ha kata ka jaka. Kaba long tyrkhong bha ha kata ka jaka. U Trai u ong kumne, ba kata ka jaka kaba kum kata, kaba la ju khot ïa ka kaba kynjah, yn khot ïa ka kaba shong briew. Yn khot ïa ka ka ri Beulah. Beulah kaba mut Beulah land, ka ri Beulah kaba mut ka ri kaba shong briew, kaba buhai. Kaba ki khun kynthei bad ki khun shynrang jong pha kin wan ban buhai ïa kata ka jaka. Sngap ka jingsngewthiang ïa ka ktien ka jong U Trai. Kata ka jaka kaba kum kata, i kumba ka long ka bym shong briew mano mano ruh. Ka jaka kaba kynjah, ka bym don ki briew ban wan na kata ka jaka. U Blei u ong ba ha kane ka, ha ka ktien ka jong U Blei, ba kane ka snem ki briew kin wan ban shong ha kata ka jaka. Ki briew kin wan ban buhai ïa kata ka jaka. Ki briew kin wan ban shong ïa ka ban ainguh ïa U Trai, ban ïaroh ïa U Trai, ban sdang ban duwai, sdang ban kren ïa ka jingbha U Trai. U Blei un pynwan ïa ki briew ha kata ka jaka. Ka lah ban long ka shnong jong phi, ka lah ban long ka ïing ka jong phi, ka lah ban long ka dong ka jong phi, ka lah ban long kano kano ka jaka ha kane ka ri ka jong ngi. Kaba sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Trai, ba U Blei un wan pynwan ïa kane ka ktien, u ong te ha khmih kan khot kyrteng thymmai ïa ka, kata ka ri kaba kynjah, ym khot shuh kaba kynjah, ka shnong kaba kynjah, ka dong kaba kynjah, ka jaka kaba kynjah, ym khot shuh ïa ka kaba kynjah. U Trai un jer ïa ka kyrteng kaba thymmai, yn khot ïa ka Beulah, kaba mut ban buhai, ban shong. Ki khun kynthei bad shynrang jong U Trai kin wan, ki briew jong U Blei kin wan shong ha kata ka jaka. Ki briew jong U Blei kin buhai ha kata ka jaka. Bad kin sdang ban ïaroh ïa U Trai ha kata ka jaka. Bad kumne u ong U Trai, kumba u samla u shongkurim ïa ka theisotti, kumta ruh kin wan buhai ki briew jong U Blei, kynthei bad shynrang ha kata ka jaka. Kaba kynjah, kaba tyrkhong, ka bym don ei ei, U Trai u ong kin wan, kin shong ki briew ha kata ka jaka. Bad kumba u nongleit kurim u shad kmen bad ka nongleit kurim, U Trai uba U Blei jong pha un shad kmen bad pha. Kan mih ka jingkmen ha kata ka jaka. Kan shlei, kan roi ka jingaiei U Trai ha kata ka jaka. Kan wan ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha kata ka jaka. Ki briew ki sdang ban ïaroh ïa U Trai ha kata ka jaka. Na ka jaka kaba tyrkhong sha ka kyrteng kaba thymmai Beulah. Haleluya. Na ka jaka kaba tyrkhong, ka jaka kaba ïap, ka jaka kaba kynjah, kan wan ka Beulah, ong U Trai. Kin mih ki kynthei bad ki shynrang, ki briew jong U Blei, kin buhai ha kata ka jaka. Sngap ïa kata ka sur ka jong U Trai kane ka snem, kan jia, yn pyndep ïa ka jingsngewbha ka jong U Trai. U Trai un pyndep ïa kata kaba sngewbha, yn khot ïa ka Hepsiba. Yn jer kyrteng ïa phi kaba thymmai. Phi long kiba pang, phin ym long shuh kiba pang. Phin long kiba sahkut ha kano kano ka jingtrei ka jong phi, ha ka jingjynjar, ha ka jingduh jingkyrmen, ha ka jingkhuslai, ha ka jingshah ïehnoh, kaba kum kata. Phin kylla long Hepsiba, ong U Trai. Kane ka dei ka snem jong ka jingpyndep ïa ka jingsngewbha ka jong U Trai. Ka jingpyndep ïa ka dohnud kaba sngewbha ka jong U Trai. Bad U Blei u ong ïa kane ka ktien, Isaïah 62 ka dkhot, bad kaba nyngkong ba 2 u ong, ngan ym shongthait. Na ka bynta ka Seion ngan ym shongthait. Ka Seion ka dei ka jaka ba U Blei u don. Ha ka jaka ka temple ka jong U Blei, ka dei ka ïing ka jong U Blei, ka dei ka dohnud ka jong nga bad jong phi, ka met jong nga bad jong phi. Haba U Blei u don, un ym shongthait ïa kata ka jaka. Ka Seion ka dei ka ïing ka jong U Trai, ka ri ka jong U Trai, ka jaka shong U Trai, kaba long ma nga bad ma phi keiñ. Ka temple ka jong U Blei keiñ. U ong ngan ym shongthait na bynta ka Seion, ngan ym sngap jar na bynta ka Jerusalem. Ki don ki briew ka jong U Blei, ki briew kiba la ïateh kular bad kiba la don kata ka jutang kaba thymmai, ka snam ka jong U Jisu keiñ. U Blei un pyndep, un khot kyrteng kaba thymmai. Wat sheptieng ha kane ka snem, pyndem ïa lade ïa U Trai. Phai sha U Blei, proclaim, declare, pynbna ba ka long kaba dei ko Trai. Nga pdiang ïa me Trai. Pdiang ïa ka kular ka jong me Trai. Ba ngam long shuh kaba la shah khot, kaba la ïehnoh, ngan long ka Hepsiba, ka kyrteng kaba thymmai Trai, kaba sngewbha jong me Trai, ka delight ka jong me Trai. Nga pdiang ïa kane ka ktien ka jong me Trai. Ka jia ha nga Trai. Nga pynbna ïa kane ka ktien ha kane ka snem ba ka jia ha phi kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Phin ym long shuh kaba la shah ïehnoh. Phin long Hepsiba, kaba la sngewbha ka jong U Trai. Phin ym don shuh ka ri kynjah. Phin long kaba shong shong briew. Phin don ki briew kiba buhai ïa kane ka jaka. Phin long kiba la kyrkhu, kin roi ki rhai, phin shet kmen bad U Trai. Bad U Trai Jisu un shet kmen bad phi ïa kane ka snem. Kan roi ka rhai ka jingngeit, kan roi ka rhai ka jingïeit, kan roi ka rhai ka jingaiei U Trai. Ka blessing ka jong U Trai kan wan, ka jingkyrkhu ka jong U Trai kan wan. Nga pronounce ïa kata, nga declare ïa kata, nga pynbna ïa kata ha ki kyrteng kaba im jong U Trai Jisu. Ai ba kan jia ha phi ïa kane ka sngi, ai ban jia ha phi ïa kane ka snem. Phi long kiba la kyrkhu, phi long kiba la kyrkhu. Ai nguh ïa U Trai. Hooid, ngi don ïa kane ka 7 tarik mynta u bnai. Ka don ka jingduwai kyrpang, ka jingïasam ïa kane ka ktien jong U Blei na ka bynta kane ka snem, kum ka jingsngewnguh ïa U Trai ha kane ka jingshakri. Phi lah ban wan hangne ka Hall Anderson School ha Nongstoiñ ha ka 7 tarik naduh 10 baje. Ngin ïoh ïa ka ban ai ka ktien jong U Blei bad ïa ka ban duwai na ka bynta kito baroh kiba thrang, kiba don ka ban ïaleh ïa ka exam, kiba wad ïa ka kam ka jam, kiba wad ïa ki life partner ka jingim jong phi, kiba wad ïa kano kano ka jingthrang na U Blei. U Blei un ai ïa phi, ngin ïoh ban ïa duwai lang ïa kane ka sngi. Wan, ngi khot sngewbha ïa phi ha kane ka 7 tarik naduh 10 baje mynstep, kumjuh ka por 1 baje. Wan, ngin ïoh ban ïa duwai ban ai ïa phi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai da ka ktien ka jong U Blei hapoh Anderson Hall School ha Anderson ha Nongstoiñ. U Blei un kyrkhu ïa phi, un tyngshaiñ da ka khmat ka jong u ha phi. Phin long kiba la kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Amen and amen.